vai sama sukun no barlai spa lai putra. Wan baroku en men ko para. Wan yaro jing is nei ba jing pa. Ka jing e klem jing sang klem jing ku. Jong u try u bum ju ku. Ngan yan wai ai ken ud ya u try. Nai kang ba ba u nang le klem wai. La suda ya mariang umudur. Skiu say kaperte ya kiklor. Wan baroku en men ku para. Wan yaro jing is nei ba jing pa. Ka jing e klem jing sa klem jing ku. Jong u try u bum ju ku. Tuangin sangu yaw Jisu bangin aman rabar ke jing tumu jongi ke jing ang nur jongi. Tuai ru nak benta ke retreat jongi kon samla ka bangi pelong ha ka sender nadu kat san khat Henry kat hinyu tarik jong ni banai. Bangi duai na benta bar ke kon samla ke badon ke jing khwa ban pen dimai ka men siam jongi ben ya ke jing ai ke jing karko. Tuai ru nak benta ka Bible convention ha ka ne ka sing sajain baga bor Jisu nam pau habara ki bri ki wan shimenta. Ha kerteng upa baru kon baru men siam bakoid Amen. kajinga e jongu trai jongi u Jesus Christ bat kajingi jongu ble lem bat kajinga sulok jongu men siam bakoid kindon rengka bat pi bara Tengka babiru. ko himen ko para tongin sangech par ban puson halal kakti nu ble kabakaran hangi bangim de ban perlong yala de uble kabanginang sngap naka kam jongi apostol ngios ngo ki brio ki ba yo i yawu Barnabas bado Paulus ki ba yalap ki ba leki kambala kilas tamban mane yaki bun sin kadon kane ke jimma hangiru habangi leba ki brio ki burom yangi bat ki pelong yangi ublai bat ngiru ngis haga jing sarang jongi ngi wat ya kum kane ke jinglong ka ba pelong yangi ban jingai na Jisu minangkar padi Jisu ba nagabinda bahar ki por ngila pelong yala de ublai nagabinda ka jing sngopa nagabinda ka jing kumenshi por pau na map yangi nang sai kud yangi ngidon tang uwe ublai ulang Jisu belami pan neki baya Jisu be id map yangi sai kud yangi pelai lud yangi na baharo ka jing long parsha ya ka jasain dur ka jame ka jingi jame bangin yai shakri yame yai kongu yame yai mane yame ha ka jingim jangi nga pelam how play badan bor baro bad happy ko himen ko para bangale por shibun e da ka jim parkhat da ki ti da ki kam da ka jing le klet da ka jing le para janga da ka jing le para janga da ka jing le para bakrao e janga namar kata ngakarpadi kamairi ha bakui kabayai sa kati soti yaki angel bakri kui badia pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga how try ublai jangi ublai badon bor baro ni sune yangi badendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaka jingi mbam jikut Amen. Try and right go place yangi. Try and right go place yangi. Cristo ma go Cristo ra go no penim jangi penim yangi. Try
nginia duwai naga benda ki jing dumu shimet lese don na pedeng jambi ki ba pang ki ba shitang ki ba shimenda ka nega mas lese pidon bun jait ki jingang nur ki jing kuslai abau jisu nang tai ngi unang pen khait ngi unang pelai lu di ngi baru nang kerkuru para ki jing dumu jangi kaba ngi duwai na benda ka retreat ba per ka bangi perlong na ka nega center ki ba wan shimenda kin shem kin lap kin yamadi au jisu to ai bagati kamon jame ko trai ngi karpat kan ker kan da ya ki hinga sem jame da ka jingi arab bayaine kramba habala yada ya ka naga jimba men baro da ka jimmi pa dukun bala kamarwe jame kindup la ban yai shapran da ka bor jangi jingai baken jabane da utrai jangi uji sukri sukun jame uba im bad basen sha renkat bad me ha ka jingelong kawe jang men sim bakuin ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na hikam jong ki apostol. Ha kito kisngi habala dan kajing ya subun ha iko nium na da ki gentle bat ki juring kar bat ki nang yalam jong ki ban leben ya upalus bat Barnabas bat ban lentham mau yaki ki apostol ki la tep yakata bat ki la phet Listra bat Debra kishnang ki ba ha Lika unya bat ha sya kita kathan baro sodong bat kila yalab ya gospel hangta Listra la don uwei brew ba shushong uba krau ki kejat ulalong ubat ko nadu dangka bat ubam syam la yad meno ula shashkori upalus bat baukren bat upalus habau la peshan ya ubat yoi baudan kajinget ba ansha pen ko ju ula ong da kasur bajam to yang bet halaki kejat te ula yang jot bat ula yad haba ki pajba kilai ya kaba upalus ulale kila sedang ban perta hakaktin likaonya kil blay ilawan hier shangi hakadur kibreu ya Barnabas kila ai kerteng Useyus bat ya upalus namar ba ulalong unong kren ubarang ba kila ai kerteng u Hermes bat ulingdo jong Useyus ubadon kat tempel namar hakmat kashnong ula wanra ki masih kertong bat ki ping sentiu syaka kerdop bat ula mud banterwa jengknya ringkap bat ki pajba haba ki apostol Barnabas bat Paulus kila yok sngau hak yakine kilakat yala ki jan phong bat kila tur syap pedeng upajba da kaba perta artat korang ba balai phile kumne niru ngilong kibreu kiba kaju kajinglong kum mapi hi bat ngiwanra api ya ka khubor babaha mapi phaino na kine ki kibamlar kam shau blai ba im ubala thau ya ka beneng bat ka khandau ya ka duriau bat ya ki baro kibadon haki pateng kiba menshua ulasha ya baro ki benreu bakin im halaka rukom im jongki banban omcham la ino yala de klam kasaki nama ulale ya kababha bat ula aypi na beneng ya uslap bat ki ayom basiso uda penhun ya ki dondo jongpi da ka jimbam bat ka jingkemen wada kinde ki ktin da ka bae kilala ban pensange ya ki padba na kabatarwa jingknya haki kaktin jong trai Isangu yau blay. Samsis pakasan nomor praspatra. Right to cut you way to sun, but cut like country.
sim bakuyin sai kaya pinadong syadong. Ban sepenken mau pi kata baro kabangalaya tu happy. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengka bat pim. Rengkat berpiru. Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kum u yo anis. Kaburam hame kutrai. Ha kata kapor u Jesu ula ong halaki senran. Uta ubabat yaki hukum janga badu basumar yaki ude uta ubayid yanga. Badia uta ubayid yanga en said ya u da upa janga. Ban nga nganid ya u ban ngan penpau ya lade hau u. Judas omde u Iscariot ula ong ha u koken rat kum no men penpau ya lade hangi klem da penpau ha ka perthe Jesu la jubabi ya u lada uno uidianga un sumar ya ka ktin janga badupa janga un id yawu badngin yawan sha uta badngin shongne badu uta ubam id yanga sumar ya ktin janga bad ktin kabapiosno kam long ka janga henre ka jongupa ubalapa yanga yakini kie ngala yatu happy katba ngadang don batpi henre unnom pentengen umen siem bakuit ya uba upa unsapa haka kerteng jonga unsa hikai yapi nadong shadong badun sa pengan mau happy ya katabaro kaba ngala yatu happy. Ka gospel jom utrai Kajingira yame kukris. ko himen ko para bayid hautrai Jesu Chris ka jingi kai jongo Jesu halor ka jingi mensiam kadang yai beteng kumno ngilaban pen kalai ni ka jingi mensiam habangi ong ben pen kalai ni ka jingi mensiam ngideban sautu kane kalong ka jimpen kalain ya ka jingir jongi badu blai jingir jongi badu Jesu bad ka jing koloi jongi ban kongu ya ka hukum jongo blai jing koloi jongi ban shashkori ka tinu blai ladapi re ke ya ka tin jonga bad ladapi idianga upa wan bat pi bat ngaru ngandon badu kabamod ban pelong iangi ke jaka shongne ne jaka shongdu jongo bale ngidon kam ban pendap ya kini ki criteria yo kini ki binda ngide ban penbiang ladang ngem penbiang ya kene ke binda ka ba ujisu kadau hangi uppa umla ban wan shangi badu jisuru umla ban shangi badu mensiem bakuidru umla ban shangi ladang ngi pe bha kene ke jimpule ngi yo i ya ke trinity bakui Jesu ong upa un sawan ukun un sawan bat unong pendengen un sawan un ki kai lut na dong shadong kane kalong ka jingkedau ya Jesu shapang ke trinity bakui minda ngi bahar ngi trang bandon badu balai ngi duai ngi perlut ya ke por jongi ha ke jingriu balai ngi late mass ngi priang sakrament ngi duai rosary ngi puson ya ka tinu bale ngi leki ne baro na marba ngi don hapo jongi kata ka jing trang ba uble ude ban wan shong ne bani u Jesu de ban shong ne bani u mensiam ba ko de ban shong ne bani ba de ngin kal along ga jaka shong du jongu bale kane kalong ka jing kwa jongi iwai pai wai ba do Jesu om wan lada ngi don kane ka jing kwa bun sin ngimju poi shakene ke kardan ne shakene ke jinglong namar bale bon ki kam jongi ke bangile ni le khalam jingit
don ki ingasem uble umju shong ne don ki bryu ki ba ong hana kilong kristan henre uble umju shong ne batki umju shong du batki kadau kalong ki kam ke ba kile kilong ki kam kalam jingid ke jingade jongi kilong ki jingade kalam jingid lese ki bru ki ade batki wei lese ki dang wadi ki jimman doi naki lese ki itina die ki henre om don jingid buon ki ingasem ki jot buon ki snong ki tau ki jot namar kim kilong ki bru ki mane uble kalam jingid kilong ki bru ki ba pendap ya garukam don ki jaka don ki snong ki bru ki akajia halor ke niam don ru ki niam ki hikai ya ki we ben peniap don ki niam ki isi ya ki we what happened ki kinhun kristan ru don ki ba isi paramangi don ki ba hikai ya ki ben kiarnak don ki bru ki bam kren batki don ki bru ki tingi we pap don ki snong ki ba yakajia don ki snong ki ba khangla dia ki we ban ngeit hakat kum ga jing persad mensiam don ki snong ki ba khangla di ki bru ban mane u jisu hakata ka snong bat ki ong hana kilong kilale ye kine baro hakakertang jisu habangi le kum ki ni ki kam habangi isi ki parabru warlada bangi long kristan ladangi don kane ke jinglong ban peniap ye ki we ladangi don kane ke jinglong ban bishni ye ki we ladangi don ke jinglong ban pinjot ye ki we ladangi don ke jinglong ban kren tad burom ye ki we ladangi don ke jinglong ban pinsabha yalade shimet ha ka ba yuroid ye ka kli jong ki we hangno ka don ke jingi du bale ha po jongi buon ki kam ka bangi le ha ke jingim jongi kilong ki kam kalam jingid don buon ki inga sen ki jot menda om don jingi shu hapadang shikurin om don jingade shu himmen ki para lesi kilong ki himmen ki para ke ba yakajia halar ka kaspa ka po nitip don ki inga sem don ki himmen ki para ki ale ya ka police case ki ba file case ha ka court ha ki ing bisha halor kaspa ka po but ki im du kumne barosh jingi kalamda don kano ka mensiam pan pendrit yalade kalamda don kano ka mensiam pan map markelia nanda ki ong hana ngilong kristan ngilong catholic bad ngihaben kili ladang ngilong kristan ladang ngilong catholic ladang ngilong ge ba idia jisu hato pi koloiniam ban penrit yalade hato pi koloiniam ban penyasuk ban yakaba pi penbra ladang imdon kata ka mensiam ban penyasuk hangno kadon jingidu ble jisu kran shai kadar menda lada uno idianga usumaria ka ketinja badu pajonga un idiawu bad ngin yawan shauta bad ngin shong ne badu kashay kadar ya ka ba jisu idia uble bad sumaria ka ketin ka ba mod le ya ka monu ble jisu le ka monu ble badula le ula sumari ke ktinu ble badula idia uble hadu ke jingi abjamu ula kongo ya uble kabamot ko himmen ko para bandup kellalong ka jaka shong jongo ble ngi habalong ki ba idia uble ngi habalong ki ba sumari ka hukum jongo ble ka ktin jongo ble bad habangi ong ilong ke ba idia uble ngin stang ban id ye ki parabrius audong jangi ngin bishnishu ngin betarshu ngin taraisnushu ngin pinjorshu yaka sukka sain jongno nginum yakini yakaspa ka pojongi kalam hok nginum leki kam kalam hok persha yano habadon ka jingid ngimlaban le bain yakiway habadon ka jingid ngimlaban pensosi yakiway habadon ka katin ka traikam hapojongi ngimlaban krantad burom yano ladang idang yai le kum ginigikam kane kalong gadak uble shimla shongne badni kaying jongi kaying kasem jongi
kamde ka jakashong jong ublay umlaban wan syakum kane ki ying warlada pi bu ya ka doro blay warlada pi duwai habab yo iya ki himmen ki para pidon hapo jombi lada pidon hapo jombi ya ke jimbe tar bat ke jimbishni pim nushu ban kran bat ki pim nushu ban pendrit yalade kindiyat hangno kadon ublay hakinga sem jombi don ki inga sem don ki marjan marpa ki akajia kimju ya kran paramaki ki bishni paramaki don buon ki inga sem ki jot minda shikurim kimju yeshu ki shetkala paramaki hato ublay un shongne hakum kene ka jinglong jombi kabamot ublay laban ban shongne lada ublay laban shongne kabamot umensiam bakoit unum treshu hapo kum gini kibri nakata kadao hake gospel mindakas ngi jisu penkot kum no un nom pendengen umensiam bakoit uba upa un sa paha ka kerteng jonga un sa hikaya pina dong shadong ladang im don jingi do belai ladang im pendrit yalade kabamot umensiam bakoit umpat stamban hikaya ngi ladau hikaya ngi un hikaya ayu yangi un hikaya tangkane ka ju kapang idia ublai sumari ka ketin sumari ka hukum habang istang ban idu belai but sumari ka hukum ngin stang ban piam lut ya baro but kiinga sanjongi kan kerla langka jaka shong ne jongo belai kasnong ka tao jongi kan kerla langka jaka shong ne ublai ladangi dang bishni yakiwai ladangi dang bitar yakiwai ladangi dang tre persha ya kasuk ka sain jongi marjan marpa jongi ladangi dang yakajia halor ka niam halor jisu te hangdo ujisu shong don bon gi buriu ki kran persha ya ka sukka sain ka jingi do balai hangda ublai shong ne batpi ublai shong ne haki inga sem jompi ublai shong ne haki jingim shimet jompi ublai shong ne haki imlang salang jongi haki snong tao jongi ublai shong ne hakum kita ki balang kaba pin beriang ya ke jimbishni ke jimbetar ke jingisi tongilong ki inga sem tongilong ke balang tongilong ke rishimet ke ba id ya ublai bad sumare ke hukum jong ublai jisu be id karko kardo yangi perlong yangi ke jaka shong ne jome jaka shong ne jong ublai jaka shong ne jong men siam bakoi bangin don jingid bangin don jing snevrit men siam bangin don kamen siam ban map ban kedup ban kendiu ive pat haka jingim jongi haki inga sem jongi haka imlang salang haka snong tao jongi haka balang jongi en yaro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jingate ka jongi tongin penskem shushu ya kane ka jingate ka bau Jesus dang manrahan ngangate hau bleu pa ban bor baro nong ta ka bening ba ka kendau ban hau Jesus Christ kun ba marwe jong utrai jongi yau bala puna men siem bakui yau bala kana ka Maria te isoti bala shale being hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula hiasha ki baya hagasni ka balai la mi padne ki baya ula kyusha bening ushang shakamon ublay upa badan bor bara nang da unwan pad ban bishar ki bayim ba ki baya ngangit hau men siem bakuin haka balang Catholic bakuin haka jingyaslo ki rikoi haka jimma ikipo haka jimmi pat kado daka jingim bam jikut amen Simlai spa prapuka
To ya duai ko himen ko para baga jinkinia janga bar jampi. Kanlong kapapdiang hun ha ublay upa badon bor baro. To try pedeng jing knya di ti jong pi la ka banta ka jing ro ka pura ba kerteng jong hu ka jing montoy yang i pada ka balang ko jong hu baro ka wei. Ai baki jing duai jongi kin kiu shamei ko trai rengkat bat kini gijing tarwa kinia. Bakunda yenda habala pin kui daga jingis ne jame. Yen pelong yangi ki babit dor naga benda ki sakrament jangka jingit bakrau bor jame. Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat pir. To kentiu yala ki donut. Ikan tiu ya ki sao. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Ka shong ho bat ka te. Dashisha kalong kaba shong hok bat kabadei. Kadeti jongi bat ka jim penim yangi. Haki por baro. Ben yaro yame ko kenran. Henry kamdam hakene ka por. Ben yaro pindon buram shushu yame. Naba ya ukris ukon lamborot paska jongi lakinia. Namar habala pindu ya kabarim. La tau temai ya kaperte kabala jot la pra. Bad ya ka jingim jongi la pinba biang haukris. Namar kata habala dapmia daga jingkamen paska. Kaperte baro kawe karsa daga jingaro yame. Ki bor benengru bat ki kinhun angel kirwai lang yaga jingruwai janga buram jame bat ki pen bena kalem sange. Bakud, bakud, utrai. Bakud, ublay ki pan. Beng bat bertek idam. Daga buram jome. Rayu sana shatron. Rayu sana klempur. Rayu sana ublay juno. Yaro yudawan. Aga kerteng utrai. Beng bat bertek idam. Daga buram jome. Rayu sana shatron. Rayu sana klempur. Rayu sana ublay juno. Ko himmen ko para tongin trang na duka donut naga benta ka jingban hiar jong men siem bakui. Bangin trang ruha ka juga por ban lai luit na bahara ka men siem persha ka jingit persha ka jingkongu persha ka jimpendep ka mon jong oblay ka jingim. Ginangkar padi men siem bakui pen gantang yang i ka bauan hiar halo jongi bat halor kini jing terwa jongi bangin dup kalalang ka jaka shong du shong ne jong oblay men ka kelipma. Dashisha melongo bakuit kotrai katamay jang ka jingkuit baro. Namar katangi karpadiame top pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi dakabapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jang utrai jangi u Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u om tu shim batobam na kanepi baro namar kane kalonga medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamenda lalaya bam ula shemia kakuri. Bada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u om. Tu shimbat dina kane pe baro.
Namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jukun. Ya kabayan pen mi nakabenda jumpi, but nakabenda kibabon, nakabenda ka jimab yakipop. Toleya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jango Chris. Sait kud yangi nabar yakipop nagijing sini. Sait kud yakimensi yang hadim pen kud. Pen koid pen kia yakibapang kibashitom baro kibashim mendaha kene kamas. Yada yangi na obame. Kajimaya jong ka jinget. Katasin bagi baru neuku, ahide nakane kakuri, ipen playa jingyap jeng bekotroy, tanadul menwan. Namar kata ngi ki ba penmenda ya ka jingia pat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingo aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngi verit ngi karpa yame ba ngi ki bayo binda hakamet bad ka snamu kris ngilong ki bela penyate le kawai da umen siem bakui Token mau ko traya kabalang jamme, kabala priyang hasatala kaparte, bato penjana ya kaha ka jingin, rengkat baduliya upaba kui jangi, ubil badu bishab jangi, but baru ki lingdo bat ki renia. Token mau lem roe ki himmen ki parashin rang bat kinde, ki bala yoti yada ka bakarman ya ka jimmi pat, but ya baru ki bala klat no ha ka jingisne jamme, top pediang ya ki, shaka jing shai ka kama jamme. To isne yangi baru ngi karpadi me, Barengkat bat kamari ate sadi bakuit ke kami jango bale. Ujaso bakudo kurim janga ke apostol bakuit u Francis disease bakuit bat baru ki rikuit ke bela pensavaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangin ni Robert pindon buram me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhabu kallang hamay ublay upa badan bor haga jingelong kawe jungumen sim bakuit barro kaburam bad ka jingero junam la junam Amen. ko himmen ko paratong induwai nagabenta para ka jingdumo ngakarpadi pe benduwai kerpang nagabenta ka Bible convention haga nagasisay jai bad bun ki bawan kin yo mahadi ka jinggerku duwai ro nagabenta ka retreat jengki kun samla kabangi perlangkar pang naga benda ki jengki nado katsan kat Henry kat henyo tarik puni benai bagane kalangkar retreat ka pasai so shibu ni ki kun samla ban yo jimut haga jingim jengki ban yo mensim haga jingim jengki bandup lang ki bayo ki kam ki jam bat ka jimpule jengki baro ngai tia ki ne baro duai kar pang na benda jengki kopa jengim ba habening kalong ka bakui ka steng jame Kanwan ka hima jame, kalong ka mon jame, hakin daw kumbahabeng. Tuay ang iminda ka jimbam jangi, kabahala kasni, badama pingi rinkan jangi. Kumbangi rin imap ikabalis niyo yangi, badwat ilam ingi siya ka jimpan siyoy, and ray tapalait ini nakabas niyo. Topalait yung ingi karpat ko try na gijing siniyo baro. Haka jing spoon jame, tuay jing suk jing saing hagis ngi jangi, kanamba daga jing arap ka jing isne jame, Ngilait barabona ka pop, but nginyo jingida na gijing jinjar baro. Kat bangidang ap kimilen di aga jingarmen bakuin, but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jungme kalong kaima, ka jungme ka buar ka buram, junam la junam. Kotrai Jesus Christ mayu bela ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngay happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe di ki pop jangi, Henry aga jingay janga balang jamme, Bad haga jings pun jame, to ai hakaya ka jingsuk, bad ka jingyata likawe kat kum ka mon jame. Mame uba im bada basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk o try,
kandon barabor rengka berpim Rengkabat dam taga jingi do Kristo ini ya imut markali. Kukulang produklay Bikit kipopertay Tuskal senayangi Kukulang produklay Bikit kipopertay Tuskal senayangi Kukulang produklay Bikit kipopertay Tuai jing sukyangi Hakami ukun lambaro janga balai. Hakami ubakit na ka pop janga parte. Suketo ki bala kot shaga jingkawai janga ukun lambaro. Bukan rat ngablong besong kau menrung ko beijing junga Andre shong kakati. Kabatsip junga kaksekia Trai Jisun. Ni dia me. Ko blego pa ni dia me. Ko blego men semba ko ni dia me. Ni kloi ben kongo. Ya ki hukum. Mangi kloi ben sumari gatti. Wan shong ne bani. Kat bangi layo pedang ya me ha ka communion ba ko communion men siam. Isu bayit ki karpal rit ya me. Baga jingedu blai upa batka Jome badu men siam ba ko Kandon lang barabor batni. Banginum pindo kanega jingi. Naki inga sem jangi. Naki himen ki para jangi. Naki bayid batoin jangi. Naki marjan marpa jangi. Isu bayid yarap yangi. Ban perlong. Yaki kon ki bara ki jingi. Man ki jaka bangilay. Ba ki jingim jangi bat ki inga sem. Yaki imlang salang. Yaka balang baro kawe kan kalalang ka jaka shong ne jome goblay. Kadba me shong adni hakamet jangi. Kadba me shong hagamen siyam jangi. Inges kem bangin job halor baro ki jingsuniyo. Bangin job baro ha ki kiniyang hagamet ka bahar jangi. Bagi jingtalot hagamet ka bahar jangi. Halor ke shin, halor ke tir, halor ke dakat met jangi, halor ke kamat, halor ke shkon,
halar ki kosiyo, halar ki sengay, halar bara ke benda jaga met kapan, ben kalain no, perlong yangi ke jaka shong ne jame ko play, perlong yangi ke jaka shong do jame ko play, perlong yangi inga senjongi jaka shong ne jame ko Yesu. Bangilong ki kon ki ba seiso, hamalla ke benda, ben goy ben kaya ke ba pangi ba shitam, kada me shong badni, kada me jid yangi, kada me kindiu yangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. One chong sa bani, one chong ne bani. Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Abakopa, abakopa, abakopa. Kom in sim bakoy van yar halo jangi van chong sa bani. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Van pen klang ding yangi, van pen long yangi ki bayi dia me. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, veng no na padeng jangi ke jing si ke jimbe tar ke jimbe shne ke jing darai sniyo ke jing sniyo baro. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in ya duwai. Koblei badon bor baro bayim junam. May uba pendimai biang yangi. Naga benda ke jingim bam chikut. Haga jimmi pa jungu Chris. To pendroy hangi ya uso junga sakramen paska. But te hakidonu jangi. Ya ga bor jang kenega jimbam bapalait im. Da u Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng kad bat pim. Blei badon bor baron karkuyapi. Upa barukun badu mensim bakuit. Amen. Ya leisuk ban pen bana ka kubar babajung utrai da ka jingim ka jampi. Isongu yau blei. Nabar sispaar. Sispaar. Amen. En je rijdt Jesus Christus.